Church Bakhuid tong induai na benda ki inga senjong lisiona kar clear padan hapadeng ke jimbam sautu baka bor jisu na trekam hakane ki Bar laispa laipusa. Ami ya lungi ya kvena utrai manai lagamu lagademaduan Jubilee traiken radu lombu Bakhuid basumar yangi Jubilee traiken radu lombu nong tau Bakhuid basumar yangi kohimen ko para katbangi la rung hagane ka yom lend tonginang aiti gijingang nu jongi baro banginang bu gijing tumu shime jongi bagane ka por kanlong ka por ka bakar kutam na ka binda jongi Berdpei shau trai benyamat gijingit ka jongu kam kerpang gitu wairu na ka binda ki bapang ki bashitam baro na ka binda baro gijing tumu jongi kam dame na ka binda ka Bible convention hagane ka sai jain baga bor jisu kanang tray kam hagane ka yam len habara ki pri ki wanchiminda ha kerteng uppa barukon badu men sim Bakhuid Amen ka jinga e jango trai jangi jisu Christ bat ka jinge jango ble lem bat ka jinga sulak jango men sim Bakhuid kindon rengkat bat pi baro God but hero ko himen ko para tungin sangesh por ban pendimai ya ka jingya de jongi badu Chris ha ka ba ino ya ka jing talat baro tonginang puson ka we hadin ka we pat ka jing talat ka ba na ka ba ngidon kamban kala ya ki kam sniu ka ba ki bangi bun sin ngi ngop ngi aiti haw jisu ba uni rap yangi ban lait luit na kine baro ban yo bor alor ki jing talat bangin kentait ya ka jing tenju ban le pop man ka pat kelip mat Lese hadu minta hake jingim jongi ngidang ngop shi ngop haki jimmelin basiniu bat ki pop henreu jisu kot weringi lempa hake nega ayam ban yale katuma persya ikini ki pop baro sangesh por menaiti haw jisu iki jing talot pawin yarap yangi Kotrai jisu ngilong gibat talot yarap yangi daka jing shash tam jome banjob halor ki pop jongi nga plang how play dan bor baro bad happy ko himen ko para wangalale pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kham daki jing le klet daka jing le palat jonga daka jing le palat jonga daka jing le palat bakrao e jonga Namar kata ngakar padi ka Maria Bakhuid kabayay sa katezoti yaki angel rat kirikuid badiapi ko himen ko para banduay na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bara unis ne yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen Traiken rat go blay is yangi Traiken rat ko play is yangi Cristo ma ko Cristo ra ko nong penim jongi penim yangi Traiken rat ko play is yangi Traiken rat ko play
tongin ya duwai. Duwai nagabinda ka Bible Convention, but nagabinda ki ba pangi ba shitambara, nagabinda ki jing dumo jungi shimet bangin lang ki ba seizo, hakane ka ayam len. Duwai ro nagabinda ki inga senjong Matilda Karbani but barakat weighing ut ki kun but kam dame nagabinda Cecilia Karbani barake ga Sngi kaminda ga Sngi. To lam lendi ya ki kam jangi da ka jim prasad min siyam jame ngi karpat ko trai but to senran ya ki da ka jingya yarab jame kramba ki kam jangi bara kin stang bara bor name but dame hiru en penda pura ya ke belastang da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba im but sen sha renkat bad me ha ke jingelong khawe jang min sim Bakhuid Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na ka kitab Deuteronomy. Moses ulakren haki padba uong. Hakmi ngalabu ak majong pi mentaga Sngi kajing imbat kajing pa kajing yabat kajing lanot. Lada pi ko ngui ki hukum utrai ublay jong pi ki bangla aya pi mentaga Sngi. Da ka ba i ja utrai ublay jong pi. Da ko baya hakilinti jong u. Ba da ka barake ki hukum jong u. Ya ki anjong u ba de kiriti jong u. Te pin imbat pin nang roy. Ba utrai ublay jong pi un kur doya pi. Hakata kari ka ba pirung banda khol ya ka. Henry lada ka nur jong pi ka pai kan riang. Ba pim tres ngap. Henry pisha pan shoy ban mane ki we pat ki blay. Ba ban shakri ki. Ngapan panah pi mentaga Sngi. Ba pin sa yabdu yabdam. Pin om imslem hakata kari ka ba pi salet shashiliang ka Jordan ban rung bat ban long trai. Nga khod ya ka beneng ba dia ka kendo bakin sakhi persyaya pi mentaga Sngi. Bangalah pen apa kemajong pi kacing im bat kacing yap. Kacing kurku bat kacing tim. Te kumta to jide kacing im. Bama pi bat ki kun ki siu jong pi kindup im. Da ka ba i jau trai ublay jong pi. Da ka ba ko ngu ya ka ktin jong u. Ba da ka ba snok ka u. Na ba ka ta ka mut kacing im ya pi. Bat kacing jalan ya ki Sngi. Kenang ba pindup yo ban syong ha ka ta kari. Ka ba utrai ulas mai ban aya ki kepatan men jong pi. Hau Abraham, hau Ishak, bat hau Jacob. Kaktin jong utrai. Isango yaule. Sam kebaningkong, nambar nyau spa, ndriu spa nyau pulai. Ndriu spa nyau pulai. Suku bril, umbai jutrai, Palei kamon jongu. Suku bril, ubom yaj baki bomman, ubom bud yaga jingai bud jongki. Suku bril.
bom man kinom shan hajing bishan nenong ko pagajing yalang riwo namutrai uyai daya kibao kalenti kibom manu pendulo sukum riu umai you try bale kamon jongu ya ro you try u Christ Jesus yang joy pas ngap ga gospel jongu Kadonur ke Bakhuid to thao hanga ko Palei Patu ai pian hanga ya ke jing kemen ke jing ya rap jong me Ya ro you try u Christ Jesus yang joy pas ngap ga gospel jong Utrai undon rengkat Berdpei ka Jubilee na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hameko try U Jesu ula ong halake senran u kono briu u deben shashitom shibun badon shakentai hakitemen kisan bad kilindo remba bad ki start ain badon sha penyap bad hagas ni balai en sapin mi pat yavu badula ong haki barra lada uno ukwa ban budianga to unlen yalade badun ba yala ka dembhana man kasngi bad bud yanga namar jaruba kwa ban penim yala ka mensiam unduno yaka henre jaruba duno yala ka mensiam nagabenda jonga unri penim yaka kan min doy ayu ya ubruyu lada uyo ya ka parte barokaway badu du e ne jot no yalade ka gospel jong utrai ke jing ya ro ya meko Chris ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ kaba ngilarung ha kene ka ayom lend ha ka puson jiliu ha lorka jingi jongo bele yangi kaba pau ha ngi lembau Christ u Jesus u wanra ha kama jongi ha ka ya rukam ba u penim yangi but ha ka gospel menta ka asking yosngo u Jesu u kren hangi padu kurnu buriu u deben shashito ka partay baro ka way kalayo ya ka dur ka dar but ka jinglai luid lemba kane ka jing shashito but haba u Jesu kren ha kane ka dur ki apostol ki sinran jongu Jesu kim shim kwa ban pidiang pura ya kane ka jingong u Jesu ba kurnu buriu deben shashito badu deben shaya badu deben mipat haka sngi ka balai bun ki bru kim laban sautu kaneka pang habau Jesu la hikai habau Jesu la kren namar hadu kata ka por ombodon mano ba shashitom ba shaya bala mipat ne ki beya kane kalonga binda kaba ki bru ki shem jinge ban smutu ba shempang ba nangta Jesu udang ai jimur temai ki bru lada ngis ngap ba ka gospel u Jesu ong baro ki bru ki wad bun ki na ka parte naga benda ke jimmen doi shime badu Jesu ong but ki bru ki laban impahu pa hai ha ka parte but ki bru ki nyoru ya ka ba ki wad henry Jesu ong kam min doi ben impahu pa hai ha ka parte klam da don ka boru ble ha po jangki
kelam da don ka mon jongo belai haga jingim jongi. Hab ban penshai kane kapang uji subu hakama jongi halo syapang ka dim pana uji suong ngi haban len iala de. But ngi haban ba iala ka dim pana but boot iawu. Boot iawu man kasngi. Ba ya ka dim pana man kasngi. Man kasngi kabamut arpo sau kanda. Bad man ka por ngi de ban ba ya ka dim pana. Ngimde bandon ka por ngi duai ban lai lui na ka dim pana. Hendra ngi de bandon ka jingkwa ban duai bangin yo bor ban ba ya ka dim pana. Minda habangi puson halor ka dim pana kamdami hakane ka por len ngidon kam ban sautu ni tip ya ka dur jang ka dim pana uway uding uba yang kenjang bad ka uway pat uding ubu kumga jimpin kiang minda ngi ki buryu haga jingim jongi ngilong ki babat ya uding bapin kiang kabamut ngi long ki bryu bakwa ban im ha kane ka perte ha ka ba yomad na don shada ka jings nga ba jang ka perte lemon ba da wad ya ke baro ka ba pin kemen yangi pat ngi duai ru barabon banginum don kano ka jing tut ha kane ka perte ka ba mangi im Baro mangingi duai bakanum don jimbang kanum don jing shitam kanum don kano ke jing dok ne kino ki daw jang ke jing sausi ke jing jinja. But ngi baro ngi kloi ban ra ia utau ding ba pengiang haga jingim jongi. But bun apren jongi ngi sait ong ngadon bun jait kidim pana ban kit. Habangi pang, habangi shitam, habangi snow jinjar, habaki bayid batoin jangi, kim id bha yangi, kim sauto bha yangi, habangi don ge jingtod hapadengi marjan marpa jangi, ngi shait ong, ngi don born jait ki dim bana ban ba haga jingim jangi, kawai ke liang kalong ka badero, henre ngi don kam ban puson jilliyo. But born sin, ngi duwai nagabinta kie baro babha suda haga jingim jangi. Ngi duwai bangin dup laban im haga jingkumen barabor. Henry jisu part uturwa ayu haba ula ong len yala de but ba ya ka dem bana but the boot ya jisu hong ngi kibaken ya kie baro jangane ka parte ngi don kam ban wanra ya ka mon jango bale hakini ki jinglong kaba ngi don menda. Lese haga jingsngo ba jangi ngi don kam ro yawu ding uba yang kenjang. Uta uding uba yang kenjang persya ia kene keding penkiang jongi kawanra dim pana kabapura. Kai ka jimur jong ne ka jong uni uding uba yang kenjang. Uni uding uba yang kenjang kalong ka mon jong ubalai. Mon jong ubalai. Ha ka jingkwa jongi haka jingim shime jongi haka jingkwa jongi ban pensngoba ialade kawan uta we patu ding ubayang kenjang da ka ba pengen mau yangi de lamba uni uding uba yang kenjang ngistang ban ya kendu ya ubale ban ngile ya kamon kabamud uni uding ding uba yang kenjang ulong persya ya ka jingkwa jonga do jongi jingkwa ba pensngoba yangi haba uni uding udon upenken mau yangi ngi haben wat ning kong ya ka sain dur ka jongo balai ngi don kam ban wat ning kong ya ka mon jongo balai ngi don kam ban pendap janai ya ka sain dur jongo balai ka ba pau hangi lemba ka gospel lemba ka jingim jongo jisu bon apdeng jongi ngi it palad ya ka ding pen kiang barabor henry ngi ting ban pediang ya uding bak kenjang bayang kenjang balong kada kasing jongo balai de na kata kadau wan haba ngi rung haka ayom land ngi buna preng jongi ngis ngau komen lada ngila ban le minimum lada ngila ban pindap ya ke baritam hakane ka ayom land namar bale ngi ting
ban ino ya ke baro bas pen snobha yangi man ga kelepma kala balong ka bayade bat ka bam gadi kala balong ka bayade bat ka jingdowai jangi kala balong ka bayade bat ka por ka bange pellod kabala balong ka bayade bat ka jingade jangi bat ki parabruyu ngimju wanra kano ka jimpen kala ha ka jingem jangi wan ha ka por landru ngi em kumba ngi shait em barabor kalend kalong tang haka kot sada ne haka jinglenium henre pala dia kane kam jujia eye haka jingem jangi nagada gadau jisu lakli yangi kamindoi ayu ya uburi ban yolut na dong shadong jangane ka parte henre du ye ne jot ya kamensiam jisu wang ban risumar but ban tingkai ya kamensiam ngidon kam barabor ya uta uding kenjang balongka dakka shinjong oblai haka jingim de lemba ka jing pidyang yauni uding ba kenjang ngilaban pinpura ya ka dim pana haka jingim jongi buna padeng jongi ngi yai ngi yang ngi tre ngi kata ngi duai ngi le na dong shadong kalam uni uding kenja ngi rabarabor ya ke ding pen kiang ha ka jingim henre jisu pat wan terwa hangi ngi ha ban long ki kon ki bapura tat hadu bangi kloi ban pediang ya uble ha ka jingim jongi habangi pediang ya uble ha ka jingim jongi ngi don kam ban pen kalabun ki binta jong ka jingim jongi ngi don kam ban tau tu mai ya ka jimmo jim barkha jongi kakum ka jimmo jong oble hangda ngi stang ban id ya jisu hangda ngi stang ban pen dimai ka men siam jongi hangda ngi stang ban soto ka jingim jonga ka stang ban yo ya ka jingmod ya ka jingi jongo blai ko himmen ko para ha ka ne ka porland treshitam ban pinwandur ya ka jingim jongi da ka basotu shai kadar ya ka jingkon ya ka jingdawa jonga beneng da ka batarwa ya ka jing shashitam tong ilom ki bakloi ban yai lemba ka jingdawa jonga balang bat ka jingi kai jonga balang da ka ba sha jingit da ka ba kiar na ke baro ka ba sunio da ka ba perlod kambun por na ka benda ka jing duai na ka benda ka jing snake jungi brio but ban is ne ekiwe yarap ekibrio kershan ekibrio but pen de mai ka jingem jungi jisu ba e karko kardo yangi bangindup ya load ya ka jimut jongane ka land bangindup la ban kalalang ki brio ki ba e shirhem yame but kum juri ki para brio dakaba wanra ka jimpen de mai men siem ha ka rukam bangi im hadu minda ha ka jingim jongi en yaro ya utrai Jesus Christ tangin playa ka jingit ka jongi ngangit au play but mountain or baro non tar of name ka kindo madhav Jesus Christ kun mamawe jungu utrai jongi ya wala puna mansim Bakhuid ya wala kana ka Maria Suti ya wala shale ben popon Dios Pilatus la sana pna ya wala tebiu la hiasha ki baya la Sngi ka Palei la mi par ki baya la kishne jomo blake mountain baro nam tano pa misha ki baya ngangi mansim Bakhuid aga Balang Catholic Bakhuid aga jingi sala ki Bakhuid aga jimma ki pop aga jimmi pat ka do aga jingi bam jikut amen lai spa nyopusa Kapliang lembaru kuya ladonun kawan terwan kajingim jong akan lo kajong mime ujongan kup si jawa kapuri
ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jumpi kallong ka papidiang khon hau blay upa badan bhor barro to try putting a chickenya dikti jumpi na buta ka chingro uramo ka teng jung ka chimunto yangi ka balang ku jung baro koi ko try ngi karpar to peit isune ya ki jingterwa kibangi van bu halor ka duwan bakentang ba da ka ba ki penyo hangi ya ka jingma kin ai buram ya ka kerteng jame da u Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim Rengkat bat piro token tiu ya la ki donut Yintirio ki shall try tongin ya ingu ya utrai u blay jangim Ka shom hao bat katei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam chik lemba utrai jangi u Jesus Christ namar mallus nem mes nosene ban ailat yagi ringe jame ban ap keme lindi daki jinkamen yagi sakramen paska daki donut bala pinkuid kanamba ha kaba pindep daka mons ngoba yaki kam riu bale but ki kam le isene but daka balenium yagi sakramen daki bala pin ka biang yaki yan yalam yaki shaka jimpura janga jinga e kumki kun jamehi banamar kata Rengat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bo jung bening ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bat ngi pen bana kalam sange Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep by. Bring back, better take it down. Dakaburam jong me. Rwayo sana shajrong. Rwayo sana klemkur. Rwayo sana yuble juno yaro yutabawan aga kertem utrai bring back tercegida dagaburam jombe Rwayo sana shafrom Rwayo sana klemkur Rwayo sana yuble juno ko himen ko para hagane ka por ka Bakhuid ka bakentang tam tongin duai bau men sim Bakhuid man yar halo jangi bangin dup la ban pediang ya ka sain dur jang balai ka mon jang balai haga jingim jangi bakan dup long shisha ka dim pana ha ka ba penim yangi da ka jingit ka jangu jisu da ka jing sha shitam jangu Chris ai ba ka jing man yar jang men sim Bakhuid kanam pen sautu yangi kanam pen rit yangi kanam pen kongu yangi bandup yait badu trai man ka kelep mak kam dame hagane ka ayam land dashisha melong o Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkuid barro namar ka tangi karpadiame to pen kuid pen kentang yakini ki jingtarwa jangi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangki bakin karlalong yangi kamet bagasna jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yahu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya uppu bada ka baingu yame ula kedia yahu badula ai halage sentran u ong to shim bat to bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi
Hakaju ke rukamendala le bam ula shem ya ka kuri. Bada ka baingo biang yame. Ula ya ka halage senran u ong. Tu shimba tu di na kane pi barro. Namar kane kalong ka kuri jangas nam janga. Janga jutang batimai bad bam jikud. Ya ka bayan pen mi naga binda jambi. Ba naga binda ki babun. Naga binda ka jimap iki pop. Tale ya kane ban kan mau yangam. Kusnam bakardor jango Christ pen koid yangi. Pen koid yaki men siam hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapang ki bashitam. Yada yangi nau bamen yaki kalam. Ka jimmaya jongka jinget. Kata sin bagi bang yune upu bagi dina kane kakuri ipen braga jing yap jong me kotra Namar kata ngi ke pen menta ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngu ai dem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme bat ben shakri yame. Da ka bas ngi varit ngi kar pad yame. Bangi ki ba yo binda hakamet bat ka snamu kris. Ngilong ki bala pinyat li kawai da umen siyam Bakhuid. Token mau ko traya ka Balang jame kabala priang hasatla ka Berdpei. But the penjana yaka haga jingir renkat bado Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvenu bishop jangi but baru ki lingdo but ki rinium. Token mau lemro yaki himmen ke para shinrang but kinte ki bala yoti ada ka bakurman yaka jimmi pad but ya baru ki bala klad no haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kuma jamme. To isne yangi baru yangi karpad yame Barengkat bat kamaria teis ati Bakhuid ka kami jango Palei. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid but bangaru ki rikuid ki bela pinsngabaya me pateng la pateng. Nilang ki babi. Ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangin ro but pindon buram yame da ukur jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kanlang hamayu blay upa badan bor haka jingelang kaway jingamen siyem Bakhuid baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tongin dubai nagabinda gi jingdumu ba per ka jangi i dubai ro nagabinda la deshimet bangin dub laban pente pura kaneka ayam land da ka ba penrit ya la de da ka ba ya lemba ka jing kam lemba ka lindi ka ba ubleh upeni hangi duhai ron ka benda ka bible convention ha ka ne ka singi sai jain babara ki bri ki wan kin ya mad ya ka jingi ka jungo Chris kopa jungi Ba haning kalong ka Bakhuid ki steng chume kanwan ka ima chume kalong ka mon chume hakdo ba haning toai ngi minta ka jimbam jungi ka bahala ka singi batama pengi kan jungi kumbangi rungi map ke Chris new yangi padua telam pengi shaka jimpen shoy and right light ngi na ka basini top light yangi ngi karpad ko trai na ke jing sini baro ha ke jing spoon jamme toy jing suk jing sign ha ke sni jangi kramba da ke jing arab ke jing isne jamme ngi light bara phona ka pop but ngi yo jing da na ke jing jin jar baro kabangi dang up ke melendi ya ke jing karmen Bakhuid but ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ Namar ka chume kalong ka ima ka chume ka bor ka kabrom chulam la chulam Kotrai Jesu Christ mayu bala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pede ki pop jangi hendra ya ka jinge janga balang jamme badha ka jingsbon jamme to ai haka ka jingsuk but ka jinget le kawai kat kum ka mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon barabo renka but pi Renka dap da ka jinge do Christ tongin yai markelia
Hakami ukon lambro jang Palei. Hakami bakit naga pop jang Berdpei. So kita ke bala coach aga jing kawai jang ukon lambrot. Country. One good try, one shot, but now one ngadu ngaitang yame, ngairutang yame. Try to play your
Kotrai Jisu Isngo Yame Nagabinda Kanikayam Nagabinda Kajingir Spoon Jame Lembaga Jing Shashitam Jame Lembaga Jingiap Jame Lembaga Jimmy Patka Jame Mela Ai Kangi Ya Kamet Padas Nam Jame Ko Jisu Bay Kambangila Pidiang Yame Haka Communion Bakhuid Communion Mensiam Nikar Padiame Bamenshim Deep Pura Kajing the Lord Babon Jangi Pinchai Kajimur Jimbar Kajangi Bangindup Laman Sotu Yakibinda Kabangidon Kamen Pinbay and Pinrundi Lembaga Jingaram Kajingar Kojame Kargo Katrai Kibapangi Bashitam Baro Don Himen Kiparajangi Kibapang Abon Gibinda Jangamet Kapar Jangi Jisu Menapin Bait Kamet Kapar Jangi Daga Jingisne Jame Hakanega Kerlima Yaiti Hameko Jisu Yaki Kon Jangi Baro Kibaran Hapadem Babon Gijingale Bakindup Lanki Balai Doi Kargo Yangi ko Jisu Slay Yangi ko Jisu I boring ko Jisu Mangindup Laban Yai Kapat Me Hagane Kayam Jangaleng Ben Pindon Buram Yame Hakas Apka Bong Jangi Barro Kabamena Bet Siap Hapo Jangi I boring Jisu Hallelujah Jisu Ni Yaro Yame Ni Mane Yame Ni Shanya Yame Jisu Jisu Tangmame Marwe Melonga Talang Janga Jinga E Nagabinda Jangi Kalamame ko Jisu Nimdon Jingim Jisu Kamindoy Ayu Yangi Ben Yolud Nadang Shadang Janganega Perte Kalamame ko Jisu I boring Yemenda Ben Slaying Yemenda Ben Gandang Yemenda Hallelujah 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 Jisu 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 Hallelujah Hallelujah Jesus, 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 Jesus. I boring it, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, dying ego, Jesus, and guiding ego, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko himmen ko para. Hakenega yum lend. Itu ay kam kerpang. Bangin dup dap da ka jimpen jempura na ka jimpen shitam shipor. Bangin yo lut ya ka jinga e kabaka balang ka terwa hangi how news nem Jubilee. Koppa uba happening to ay baka jinga e kapamelay hangi how kun jame Jesus Christ ukimen jangi baka leading janga jingi spoon kan klang hagidonu jangi daw men siyem Bakhuid kan kersiap biang hangi yang jing kemen akarku nagabinda ka jingwan janga hima jame to ai baga jinga e jame kan pin kanad lur yangi shaginong lur lingka bam ju shanghai ban pet yegi sambai janga gospel to ai baki to ki sambai kan pin kanad lur na shapo yegi jai dendriu padia ka perthe mariang ba kawai ha ka jing kmelin di batikana yaka baning batimai bat ka perthe batimai Haba enda yaki boju bamen labing no kaburom jame kan ting shine junam to ai ba ka jinga e jang Jubilee kan kersiu biang hangi kipel krim jang jingermen ya ka jingang nun yaki tia jangan show bening ai ba ka taga ju ka jinga e kan pensap yang yaki jingkemen ba jing suk jang nang sius pa jangi satala ka perte me ko play jangi bala karku junam kan long kaburon pagkijingero junam amen kopa jamim ba habening kalong kabakhuid teng jame kanwan ka hima jame kalong kamon jame hakim daw mahabening toaya ni mentaga jimbam jangi kabahala kasi patama imi rin kang jangi kumbangiro ni mapi kabales niu yangi padwadelam yagi shaka jimban shoy Rei terpelai tinggi nak kapasiti amen. Keblai kemaria, keberam daga jingai, utrai dan berpal agar kuya panam te kinte, palagar kuya sopo jempal Jesus. Kemaria kuya kemi jengok blai, lain kabinda jengi kinopop, minta daga porga jingya jengi amen. Kapuram, hau pa bel kuan bermensim kuya, kumbang kalalang kapamining ko, juminta berbarapor jinala amen. To nginia Dubai. Habang ilayo pediang yaga jingkar ko jame na ka jingai kaba na beni ngi karpadrit yame koblay badan bor baro ba kanehi kan long barabor yangi kadaw janga jingma ba janga jimpenim da u Chris utrai jangim amen
ngu ya ka kli jumpi ban pediang ya ka jingkarku na utrai undon rengka betpim Rengka batpiro. koblei badan bor baro meu bala peni haki pai jame ya kilenti shaga jingim bam jekut lempa jangki ngi karpat to yalam yangi shame ubalang ka jingshai ka bam lipshu da ukris utrai jangim blei badan bor baron karku ya pi upa baru kon baru mensim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen banak ku bar bhajang utrai da ka jingim ka jumpi Isango Jubilee. Naman Ndreu Pusan. Ndreu Pusan. Ding penayai ne, ding penadona. Ding baro payeng marwe. Basing ilbi ondon kumpa. Ding so ding im don tang kawe. Goding batian go prek Sngau tiang jingkit ki bayu ble. Torwai mensim katma itrim. Rai jampin bena jingjo bakrau. Ding pnakin tiu wai musim. Banjo ben real na jing long rau. Kung no utrai sius pa pertei. Wante las nam tu sakin mau. Kaburam haupa berkuna mensim Bakhuid. Balang ba manungkong cinta babakot nam la junam. Amen. Enyoro yutrai Jesus Christ. Junam la junam. Amen.